Tei ya ka jing trei jong ka jing post new jong pi bat ka Prime Minister's Employment Generation Program. Ka scheme ka badon kam jong ka sarkar India ban plilat bat kersyan ya ka jing trei kam la jong hakitan nong kendong baru ki jakasor kum ka jing pensulori ki samla hakari baro kawai da ka bakentiu ya ka jing trei ya ka kam la jong. Ki jing mentoy. Ka baiseng ka bahe kalong Arpusan laktingka nakabenta kitu kiseng yakakam manufacturing sector, but shipo laktingka nakabenta kitu kibatrei hakakam service sector. Kajing no senyang kinong yo jing mentoy. 100% hadu shipo persen naka project balamang. Ki bala ban apply, ki riu shimet bakhat prasnem sheneng, ki self-help group, ka kerdan puli baduna class 8 pass nakabenta ki project balakot palat yaka shipo laktingka haka manufacturing sector, but shipo laktingka haka service. Ki dulir badon kam ki kentup yaka wei kedur passport size, Aadhaar lani PAN card, project profile, population certificate now video, scheduled tribe certificate, but ka educational certificate. Nakabenta ki jingtip bakhambanya, phone hakini ki number harum. State Office Khadi and Village Industries Commission Ward number 8 Oakland Road Shillong 1 phone number Nordline Riu Sao RRR Nyo Pranon Nyo Meghalaya Khadi and Village Industries Board MIDC Building Upland Road Lankra Shillong 1 phone number Nordline Riu Sao RRR San San Riu Lai Director of Industries Government of Meghalaya Lower Lachmia Shillong 1 phone number Nordline Riu Sao RRR Riu R San Lai. Kumsi benta ban yamir jingmut haka bayade ban penne pensa ekariti ka dustur bat ban penne pensa eka khando ka siap jong ka them ribhoi menta ka sngiu MDC ka nongpo constituency ba balajit rani ulap long ka jingi kendo bat kinong yelam right bat kinong yelam hima ki badon hapo ka nongpo constituency ki ba kanthop nadu kisim ilaka kisim right ki lengdo right bat ki pator jong ki right kane ka jing kendo ka de halor ban yamir bat ban ai jingmut halor ka phang ban penne pensa bat ban ithu no da ka district council le ka jing shau bhoi na ka leng ki no yalam right bat ki no yalam hima hapa ai jingmut kilo ong ba kane ka jing shau bhoi ka de ka baladon na du manshwa ki ba ki long shwa ki manshwa ki kulong ki kuma ki labu ha ka ba ka district council ka de ban ithu no bat kan penlong ai no da ka ba kan penrung ha ka thop jong ka khasi custom of lineage bill act khat khandai phinyo namar kumba ka long mentahi ki babon ki khun ki hajar jong ki right bat ki hima ba pher ka constituency ki bami na ka bashaw bhoi kimyo eka jing ithu kum ki ST na ka district council na ka leong MDC haba ai jingkran ulong ba kum unong mi khmat ubadai pet ban penne pensa eka riti ka dustur ye ka khando ka siap jong ka ri ba ka jai penriu unra eka ne ka phang ban yakran ha ka district council ban ithu no bat ban pelong ai no eka ne khnang ba ka riti ka dustur ha ka them ri bhoi kanne kansa komba ka julong nadu manshwa ki kulong ki kuma jong ka thain ribhoi barshushu la boru ka jingkerpat ka district council bakan bu no eka branch jongka hanongpo naga menta ban pensuk ki pai ba ka dong ribhoi ban pendep ki kam ki jam ki bayade ba ka district council kom ka register jaka ban apply ki trading license bat ki week jonon kam ki bayade ba ka district council to agani ko por nga kum MDC jongka nongpo constituency rengkat bat ki nong elam jong ki right ki bapher ki badon hapo jong ka nongpo constituency rengkat bat u sodar jong ka nongpo ilaka da ka mensim jong ka jing sukhia yo ya kan galak ban ya kendu lang baro kum ki nong elam ri lam right ha ka ba ngilayo ya galak ban ya kren alor ka phang ka bayde bat riti ku dustur ka jongi bat kata ka de ka jing shau bhoi Akaba haki ain jong district council kabede bat ka khasi social custom lineage act khat khandai punyo kane kariti ku dustur ku jongi ka khlamyo ya kalak bandrung agane ka ak bat kalabu jing sikade ya ki ba nong song snong ki jongi hakaba kita ki khun dakhar kaba wan ka kimi dakhar ki khlamyo ya ki shil tribe ha ki ni ki dong ribhoi ki jongi bat kane gala bu jing akababun ki khun ki jongi ki ba lek pule ki badon kam sibun teli ki kam ki bede bai kam sarkar kimyo ay shil tribe bat de namar kata kadau na gal yang jong aku munong mi khmat na sim ya gani sinjam ban lum ban lang ya ki nong elam rai bat ki ilaka bangin penbor ya ke district council ba kade ban amen no ya gane ka khasi
Social Custom of Lineage Act kendai penyo hakaban penrung ya kene keriti ke dustur ke jongi kenang ba kan nombu jenge ya ki pai ba nong song sunong ke jongi but nyala simru ya karai ba ke district council kan aino da ka executive order bahkan lek klo ya kene ke benta kenang ba ki application ki jong ki kun ki ti ki jongi na kene ka dong ka thain ki jongi ki bakwa banyo ya khasi tribe certificate kila banyo kham kloi nang te na po district council bakila banyo ru ya sil tribe bakila ban penunkam hakikam ki babun ki bedei bat ki kam sarkar ki bapher kini gidi gimat ki ba kum ka komiti mtagasni ngila shim ka ba nang ta kalong ba kane ka komiti kala idei ru ban shim ya ka we ka sinjam ha ka ban penboru ya ka district council bahkan bu no ya ki branch office ki bapher hangne hapo branch office ki jongka hanongpo kum ka banyo ya ki register ni kendo gisyam ya ki development department nangta ki labor license ki trading license but kiwi ki department ki bayade but upai ba kenang ba ki pai ba nong song sonong ki jongi kan nombu jing ba kin don kam sadu sa shalom apo district council da ka badon da kan ka branch office apo nongpo ki briu ki jongi ki la ban pendap ki kam ki jong ki hangne hapo branch office apo nongpo kata ka mat ka ba but kabalai nang ta kalong nilai keren ba ki ilaka ki right ki jongi kin codify no ya ki ain ki jongki ka khnang ba ka nombu jing ha ka jing penyai right ki jongi ha ki singi ki snem ki banangwan bat kham tamru banyadaru ya ki ain ki bapher ki banangwan ha ki singi ki jongi mentah kita ki de ki mat ki bakum ka komiti mendagasni nyelala bansim but hakaba nakalian kan komiti kan salej ru daga delegation siapa district council ban pensengau halor kiri kimat ke bakongsan bakum kajak bendriu ngimat agene kidong bagi time ki jongi kublesibon kana si kade kasi ka ba sa jingkan mau ha ka et ka hima ka jongi bat kumjuru ya kadong riboy ibrakoi hanen kasi ngai kuble ya MDC jongi ibala yoi ya kajing hiador hakariti ke dustur kenang ban penek ban penskap ya karti ke dustur ka brat hapo ka dong riboy jongi i habaye pek bat katuka ak ka ba ila panpau sipang ka ring bia la na shau hoi kane ka don kam namak kari hoi berkawai kamtam ka it ka hima nong po leadership ila ka ngin don kariti ka dustur ka bangile tak haduk mentah bat karon ki por habai MDC i balek ki blachong ki ba ex MDC tai di rona khamdai ila pha ila panpau habai de ka jing sim hoi ka it ka hima ji ka bu ka jing tho ba ni kerpat ro ya ka district council ka ba restore ya kariti ka dustur ka ba restore ya ka sanchar ka khadar ya ka bakin pek benya bat kumjuro bakin rap lemingi kenang ba kariti dustur jungi ha ka dong phoi kanum do bat kanum jakno klam ka jingrap ka jongki te ka jingkat jur ka jonga kalong ba dekat MDC bat kiru rong ba ka ngasi ngai syong man perkhat ban kondur ba dei tang ka DC ka KHDC ka bala ban kondur bat kumju ban ai ya ka hok jongki basa ha ka dong phoi berkoi kublish na kabanta banyo ya ki samba jhor bat ki kor ki bor ban trei ha ki chika rap jhor rap so lej ban thit ya ki samba jhor bat ki kor ban pen rap na Stanley Roy Construction ka badan hasanda jong kamadan Bhams im nongpo mar persya ka Bethany Hospital nongpo lane phun ha ki number pra arsan pranot iwei arlai hnreu bat pra nyo kandai saulai ar saw hnreu Kasun Enterprise katerwa bat wanra shapi ya ke Christmas offer Tit ya gawe ke chimney, but ra ing ya gawe ke LPG gas stove. Wan hamuda kompleks nongpo ha ke kamera ka ba shispa san puar.